jong ngi, Kong Nian Li Marwein. I Kong Nian Li Marwein i dei ka khun jong i Kong Ela Marwein bad i Late Bah Bro Marwein Pariong. La kha ïa i ha ka snem kumno kumno, ka dei ka snem 1946. Kata ka long kam da long exact namar la ïa kheiñ, la shu ïa ka lah ban wan da. Te bad haduh mynta ka i la dap 78 snem. I don tang arngut shipara, kata tang ma i, i bad i Ma Brar Li Marwein. Te ma i i dei khatduh, i Ma Brar i dei ba heh. Te i la shong kurim bad i Bah Tanli Thabah. Ba i la don 11 ngut ki khun, i la kha 11 ngut ki khun. Te na kine hynñiew ngut ki kynthei bad saw ngut ki shynrang. Na kine ki 11 ngut, ki la khlad noh lai ngut. Ki la khlad noh iwei kynthei bad ar ngut ki shynrang. Te mynta kiba sah ki long phra ngut, hynriew ngut ki kynthei bad ar ngut ki shynrang. I la don na kine ki khun bad i la nang pynroi, i la nang roi. I la don 44 ngut ki khun ksiew bad 13 ngut ki khun ñiew ba ong. La kha ïa i na ka longïing Khristan bad i long i ba minot ban leit jingïaseng na u nang rit hi, nangta haduh ba i la samla, haduh ba la i tymmen, te bad haduh mynta ruh i long i ba minot leit jingïaseng, lait noh tang ba ka met i kam ailad ïa ka ban leit jingïaseng. I sa hikai ruh i khun ba shu ïa U Blei ki dei ban leit jingïaseng. Te hynrei kata ka long ki khun ba kum ka jingïathuh ki khun ba nei im sah lada mano mano shu ïa U Blei leit jingïaseng mut. Phi la dei, phim dei shuh ban ong Khristan. Kata i hikai ki khun. I long i ba smat bha ha ka trei ka ktah, nga trai phi ki shnong thaw tip ha. I ba leit sha thor, i leit rep leit riang, leit peit um, leit peit wah. I pynbiang ïa kita ka rep ka riang jong i. Nda i don ruh kane ka sap ba in shna jingshna sha kine ki riah ki shang. Ïa kata ka long ka jingnang jong i ha kaba thaiñ ki jingthaiñ kiba i kum u rangbah. I trei kum u rangbah namar i don kata ka bor met ruh ba thaiñ. Bad kata ka bor jinglah ruh kum u rangbah hi. Te i don ruh ka sap ban ai dawai. Nga trai phi nangne na shnong ki la ïa ai dawai kynbat. Da don ba buh bseiñ, ba don ba mong, ba ur ba hap. I sa ïa bun ki ban wad dawai kynbat ki i. Te kata ka long ka jinglah jong i, ka jingdon jong i, ka sap ba U Blei u ai i. Te i don ruh ka jinglong kaba bha ha ka jingïadei jong i bad ki khun ki jait. Ym don kano kano ka jingïania ka jingïaaw ha ka jingïadei shipara shikur shijait. Nangta pat de ruh wat ki para marjan ne hangne ha shnong ha thaw. Ym don kano kano ka jingïamai ne bano bano ka jingïashun ïano ïano ruh. Kata ka long ka jingim kaba ma i. Te ka jingleit jong i ka long kaba kyndit ïa ngi baroh khoit. Namar ba i la shu leit kyndit ïa ngi kum ki khun ki baroh. Ha jinglong i wat la i don ka jingpang mala, te kam dei ka jingpang kaba da haduh katta i trei i ktah, te dei syndet kaba i nang shu wan lum, i wan ïew, la wan ha ïing i shu ngan kumba la ïa shu khun. Te kata ka long ka jingjia kaba ngi kum ka ïing ngim poi pyrkhat, hynrei ngi ngeit ba kane baroh ka dei ka jong pynbeit ka jong U Blei. Te ngi pdiang ïa kata kaba ka la dei ka por ka jingpynbeit ka jong U Blei. Ha kano kano por ma ngi ruh, mo, iwei pa iwei ngim tip ka jingkhot ka jong U Trai ka long lano. Te dei ngim long kiba la pynkhreh ïa lade namar ka jingwan U Trai ka long syndet kumba ine i nah nah jong ngi la leit syndet ha khmat U Trai. Khlem tip ba dang kam da kiwei ban leh ki kam ïing kam sem, hynrei syndet ka wan ka jingïap. Ïa kata ka long kaba ka jingim jong ngi briew bad ka ktien U Blei ruh ka la kren lypa ïa kata. Ïa ngi shu ïa kata tang ita hi ïa ong ba ngi long khreh mo ïa lade. Nangta ka jingwan ka jong U Trai, ka jingim jong ngi ka shimet shimet. To U Blei u kyrkhu ïa phi.